sengi ki kam ki jam lejong kalong kebadan kam tam hakum kani kapor kabaduna ye ki kam ki jam balada kani ka kam kalong atat kawai kasin jam kaban yada ya kamai maryang katnu kalong ka kubor kabasot tenat banwan ra ahmad jongpi menta kasngi ka kanhon jong kenjat syai kadan hakasnang plang mau serpat kawai kasnang kabadan hapo ka mau senram constituency Manya kendo iki katu kat ningut ki riu rangba ki badan benta hakalam lenti border farm society bat ban yoi yakakam kecam kaba kum ka society kala seng hakani kasnang wan bat ngi ngini kendo bat ki Kelaslang kani ka society ke jangi na do senam arajar kendai benai September katar ke bakandan kendai ka jing sedang jong kani ka kampan idang sis nementa ka penlong yang awan pen sinai yakini ki pliang ke dobwa hadien banga kan wan ka lockdown tinga ya leka sa ki thanwa tangi i yaki sla kin ki hab ki brio ki penleno ki thanwa sani singi te kim lap ong kim penon kam ki dari ki wei hapor bangalika ki wei jaka ayu i baki dakini ki pliang kila pan pendan kam ha ken kila pan pendan kam ki pliang di banong ong ka wei ke benta ka yarap ke income ka jongi ka wei ka benta ka yarap bat ka jinga debat kon jong kamariang ha ka jing pek ka jonga hite ang no ya ka benta iba kala ban nang kio sa pranggen lada ka sorkar la ka yarap ban pai ka khaman sangi ang ban sedang ka sangi ba sedang sangkam lajong ang ka baret pangila ban create employ ru ang tai we ta kan kiu ru saprang gen ngimyo jing arab tang ba support tang na ye ipa bayang sem ta ki par lok kidan ban asilo kan mesin isu order na gohdi dan agensi na po gohdi ang jagiro kasun trader agency ya. Kador ka jong kini ki kota plate ka ba ngi di nang ni na po nang faksir nang ni na jaka kalong sispa khandai phau ki don arpsan teli ban kini ki ba he kilong sispa pra phau ki don arphau teli telada pidan manu ki ba dan kam sem kumju ban pengden tieu yang ngi ki ba tegal majong pila ban phone ho number Prasau iwe sanot pranot arsan ar. Prasau iwe sanot pranot arsan ar. Nah kalian jong gi jong society te gi kerpan ang no ba syaka sorkar ken bakin tani kinong mi khaman bakin persang ang ban yarap pan pek ka khaman pan ai ka ti ka man ai ti ka diang yang gi ping sedang ban ya ban ang ban yeng har gi jong kejan ban nginang pen he ya kan ka kam ken kanang san ang bagi haki financial assistant perkhat bat khabak kham semjing tam preng jongi bangile ya kan kade ka marketing marang haduk mentah po mikale ai ngala persamaan approach di department di baper ngala persamaan apo di DCI apo DIC nang ta apo ka prime nga persamaan approach nang ta ki jongka government jongka tuga my government tengah persamban lek register atan tang ang ngampat sem kinu giba don ya katakan marketing group kan
ka tang hapok cooperative society te kadon hi ka marketing dang ba ngam tip ki pediang ne kim pediang ya kata ngam tip ken kita ngampat approach sien ru tang hapok basin development tang persang pan ki paralog bagin ngobahap pendon kami ki mar ka balong onaka yarap ru ka jingya dai bat kamariang kan yarap ru nak menta ka jongi ban ai ka ketiga man ki kadiang bang nang san ka jingya dai yang ka jingsang kam samjang manang penislor yang menang kieu saprang